Shubor na kashlem jong unong san hima. Kajingsha e kongreng klem dala ban penbhala ni maramot shu ya ka surok ka ban na 0 point jingking nanba hadu kalat wariat kabadan laispa hanyo pu nyo mitar pat kabadang ha bapo kesnong upper new nongston kala penlong shisha ka jing ile ra ni ka sor nongston ha ka ju ko por ka jing e ha ka yat ka yang namar ka jing nang sneu jong ka ni ka surok halor ka ni ka surok ka ba laispa hanyo pu nyo mitar ka bala sha e kongreng ha ka sngi ka bading kong jong ka tayo ka hinyo trap achik national movement West Khasi Hills kalalit banyak kenduk baru deputy commissioner ke West Khasi Hills bat la ai tiru ya ka dorkas ban kerpat yu ba untuk kelar bat ban shimkia halor kani uba Wilstone sok syang presiden ke HANM West Khasi Hills ulaong bah ka jing perkat jong ka seng lingba ka jing pentrei ka surok lani ka project na nongston shawa ka ji kani ka surok kahap lang hagaju hi ka mangtingka Henry ka balingo apat kalong ba layo jing tip ba ya kani ka jing trei lasdang pat tang nalat wa aryat shawa ka ji Ni kundu ya deputy commissioner ha ka bedi bat bun tli gimat bat ka wei na pedeng gimat ki bakam kongsan bat ki bakam kerki ka dei halor ka jing sneu pula ka dei surok nang ne po 0 point ha jingking nan ba hadu hang te po lat waret bu khot ka ba ha po opari nustoin ka jing jrong ka ba kumba lai spa nyau po tam ye mitar ti hak bedi ba kan ne haga jing sisa kani ka surok ka bala sa kongreng la daki posnam ka ba amsem la ban le hidu mata ting yu jik tebru ba ha ka jing perkhat jongi lengba ka jing pentrei ya kani ka jing trei ka project ka bana nongstoin wa ka jirani kor ngidang perkhat ba kani ka surok ka haplang ha ka tu ju hi ka package handai ka ba kendet ba lengo kolong ba ngiu jik teb ba ya kani ka jing trei lasdang patang na lat wariat chate sepo wakaji ranikor ti kolong ke ike bang sulungo adu kata-kata bante bayakan ka lai spa mitar tami ai ke balasu ik hongreng untuk ti kanong ke jingle ranya ka nongstoin ya ka sonong stoin hibro ka we halor ke jing bom pentri ka tu suro ila sakit lagi jogi kmat baka suro kam ikop su baka de suro ka po sonong stoin kila khamba kini suro ke bakam sakendong ti nama kata-kata ila karpat ya audisi ba unsu bahaban tuklar lem ha ke bagani beta na kabenta banjit la kilat lenti ha bania keren bat ka PWD na kabenta ban penbahaya kani ka surok ke badang sa kumbalai spa mitari ai ban khot ye ki officer bodi pe ye kate katanat ban thaulat ka bala na kabenta ban penrunglang ya kani ka jingtre hapo to ka package ke bagi pentri kani ka surok intermediate lane